Kam hep. Ni nga la sngew suk na kumno ta po. Te ba la dih shi dih ta. Te phi leit noh shim dawai noh. Tip hap leit doktor noh. Te ta mlong ha. Leit doktor noh lashai. Biang he. Mynnin mynmiet ruh nga la dih bun. Phi dei ba mynnin sdang ka dih ta. Tip shuh kan. Ban ïeh ruh ym lah. Ïeh mynta lashai janmiet la kwah biang. Ïeh duh leit shano? Leit sha seng. Duh te sngewkynmaw. Te phi ruh, balei phim leit sha seng noh bah? Ngan sa leit. Biang. Sa leit noh hi. Tang ba ngi sngew la suk ta kpoh. Ïeh leit noh kumno leh kumno mynta. Phin dih dawai? Em, hap leit doktor lashai na em long mynta. Biang, leit doktor lashai. Ka um la dap ne um la? Nga la wanrah mynta stad. La duh um? La duh. Phin dih sha ngan tu sha? Hap sha sa dih shaphang ngan sngew lah bam shuh re namar ba sngew suk ta kpoh. Ni. Sdang dei la ih ja. Nga la ih ja ih jingtah. Kam wan kai ruh rit shane. Wan re mynnin wan te phim don te wan sngi. Phone ruh kham phone shuh ïa nga ma la bun kam ma. Tharai bun kam. Na katno baje la jan wan sha seng haduh? La jan wan hi tharai. Ni hap leit doktor mno ruh mynta nga sngew la suk sa kane sha dem. Mynnin nga la dih tip ngam sngewthuh sngewthaw nga poi shaei ruh mynnin. Ni mynnin ngi la wan ki khynnah i wan ïathuh ïa ngi ba phi thiah te lynti. Te ngi wan shim phi. Kumno phi la rah ïa? Ngi ïa bun ngi ïa leit ma nga ïa duh suk khynnah sa mateng shatei. Ngam sngewthuh sngewthaw shuh nga mynnin. Nga sngew da la khie mynne, ong kumno mynta la don ha jingthiah haba mynnin nga sngew. Tang sha ïing ruh ym sngew poi shuh. Te nga sangeh noh kane ka dih um long ruh kumta te, ka dih shi dih te sa ïap noh. Ta kein nga ong ïa phi, la dih shuh sa ïap kloi. Nga ym dih shuh re tang ba nga sngew. Mynta ong nai dih lashai te la kwah biang. Te nga sa pyrshang noh ban nai dih shuh. Tang ba hap leit doktor noh lashai. Mynta te nga sngew. Shu dih beit man man ka miet ka jar ym bam te. Ta kein phi la phim ju bam ja hi re ta. Kane ka ïoh lok khynnah te kam dei re kaba kai. Jingjar sha. Nga ruh nga shah beh i kong jong phi te dei na ka daw ba ngam lah re ban pynbiang ïa kaei kaba ki kwah. Ta ka daw nga sa shah beh noh. Por mynshuwa te ym ïahap hi ngi ba ki baduk bad ki bariewspah, kam ïahap kyrdan ei ei ruh em. Ka dei. Namar ba por mynshuwa dang sdang pat i ong ïa nga, ym lei lei kam myntoi da phi duk ne da phi riewspah ne, ka long kajuh, donkam tang ka jingïeit. Te nga la ong lypa namar ba nga te nga dei khun baduk. Ngan ym ïoh ma kita ki jingthrang jong phi. Te ngam lah than ban pynbiang. Te ma i i hun ïa kata jingkren jong nga. Te da la ïa shong pat. Te i ong noh ïa nga, khim ha me shatei, i beiñ ki nga me. Te teng teng ka mih ruh ka kyntien pha. Kum kata ka kyntien pynmih u lok te sngewsih ong. Te da la pynmih kumta te sngew kumno, sngew poh ong ïa lade. Te ngam banse nga hap phet noh. Shisien ba i ong ïa nga, ngan thied mobile na da kawei, te nga ong to sa thied ta da lah ïoh tang pisa mo, namar u malik jong ngi pat ai pisa, u dang donkam shawei ruh pisa ban ym pat dep ïoh lut ban ai ngi, te nga ong ap da lah ïoh pisa te nga sa thied mo ta mobile. Te ma i pat im hun re. Te la ïa shah, nga ong to ïa shah stam ta taïew. Man man ka sngi i wan ong beit nga ta. Long la thait. Te hap ngin leit peit noh katu ka festival na sngi Saitjaiñ. Oh, hooid ba ka biang namar la shu thait te mo shong. Te namar ba nga ruh nga sangeh noh shuwa ka dih. Te biang hi. Ai, duh la wan jingïaseng. Hooid. Phi leit jingïaseng pat na? Nga leit paralok. Te phi ruh da peit bha ki paralok. Wat ju peit ïa ka nuksa jong nga ha. Hooid ta. Nga te ym dei re, hynrei nga te dei na ka jingduh jong i kong jong phi, tang ba mynta te ngan kylla noh. Biang. Sa kawei ruh nga sngew ym long shuh re ka met ka phad. Phi lait hap leit shim dawai lang nga lashai. Hooid ba nga lait. To sa leit shim dawai lang nga lashai. Ani sngew ym long shuh re namar ba la dih shaba palat. Te leit sngi Saitjaiñ te leit shim dawai na lashai, thai la kham jem hi. Sa leit noh te ka na thymmei festival. Ka dei kata. Biang. Te dang shong phi ngan leit mih ka pyngngad shong shabar. Oi ta ba. Duh phin dih sha. Phi la dih sha sa. Ka da phi ïoh pynlong. Ni te dih sha ïoh pynlong ne ran ra. Te ba ki khot ta. Phi wan jingïaseng mynne ba namar no? Ngi wan kumto. Duh phi buh hana mobile nga? Ka mobile phi? Ha. Dang hangto. Ta, ta. Dang charge hangto peit hangto. Phi charge mano, mano ba charge lada? Charge nga mynne phi sam thiah. Nga pep dang battery shuh ta. Ni nga ruh ngan trei kam shuwa.